Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an Ibaro ginigilong ki khubor bam takasngi. U Thomas Pasa Working President Gakun Hinyo Trap National Awakening Movement knam but ubalongru u RTI activist ulapantip uladep thep daga jingtho Right to Information RTI Shaka Secretariat halor ka jingthung kam hadu hispa sanpho post ha ka Secretariat Administration Department SAD. Habakran shikinong tho khubor upasa u ong ba kajing thep RTI ka de bandawa ya kajing shai ya kajing penrungkam hadian ba ki jing keno bam sabar jing bu ri jing tip kilami shabar ulong ba katkum ka RTI Act katnat sarkar ka de ban ai jing tip paj ba an reha kani ka kenti ka department kala penslam bat kala persyang ban khanglat da ka ba kadau shiki kendon jong ka section 8 ka benrap shaphang ka jing tip shimen Rei upasa open shai ba ka jingthung kampat ba kamdei jingtip shimen komta ka department kamdei banbu ri e ka jing shisha ki pat ba ki don hok bantip e karukom jit ki kerteng ki ba apply ba ka jingpin na pos ulong ru balada ka department ka khanglar klem dau kan ha ban pha sha ka Meghalaya Information Commission ka ba ha ban pin min saw e ka jing shisha shapang ka jingpin long interview bat selection upasa ukeno bagani karukom penslam ban ai jing tip ka penni ka jing artetien bala don ka jing bamsap ha ka jing jiet ba jing thungka la dawa ba ka sarkar ka de banang jing shai khan bamsap bat ban pen pau pat ba ki kot kisla baro ki dia de ba ka jing thungkam ya ki jispa san phau tuli ki pos ula kentu ye ki pat ba bakinong ki ba khusial bat ban but dien ni ka kam namar ka jing shisha ka de tang ha ka jing shai jong ka sarkar yo ihi but ila adu bakla sai ko bor hakabang ila file RTI yang ni ko ka SAD department ang po secretary but haka khap ko banengkong nakaliang ka jongi ngi kwa bantip ya ka kerteng jong kita ki batay daily wages ki badan ngi spangot ang ni po SAD bang inyo jing shai nakaliang ka jongi henry haka khap ko banengkong nakaliang jong PIO ki klem sim la ban ai ka ta kerteng bak ngila penpau ba ngim hun ya kani ka jubak tung PIO kat kum ka jing ai bor jong ka RTI Act section hak handai ngila file ka sya ka first appeal authority but hadin katang ina ka first appeal authority ru badan ka jing simstik tingi file RTI biya maka jing sisa ka ngitip baki dan da kispangut kidong trade daily wages ki batray hakani ka department but ye kini kumbala julangi la syutung kat bakiman la syuweng kat yakibar kat yakiman kide gibrig ba le sira thung daka daki politician lani kilong he lang han tina kaleng jong ngi kwa kata ka jing shai gawai ngi kwa ya ka kerteng jong kita gibriu kiba ka SAD account ka siu tulang man law bunai but hadin bang iyo ka juba na kaleng ka SAD account ru ka khamsim la man ay kata ka kerteng hadin na kaleng ka jong ki kila shuai ba hawai bunai nuksa ko mangan ai ho punai April aja aku sau kidon sispa lai fundai ngut bat la siu tulap ye kini sispa ar fundai ngut ka bat akot cha khat ndai lak tam lani ar pulak duna si benai bat ter manu benai kidon kini ki akan ka pisah ka ba daki la jan bet saki ar pulak khat ndai lak bat kila don kini ki nong trei manu benai do ki pai sispa lai fundai hawai benai sispa ar ho benai ka don ka jingep her man lo benai tingi nakaliang ngajongi ni pa ni pau ba kai ka bang ipan nakaliang ka SCD ka khamla ban ai ya ka exact information ke bang ipan lembaga RTI Act bang ila file ya ka first appeal authority ka tu kai board juga section ka khandai sa i first appeal authority but mentak sini ni so comment ba nakaliang jong i first appeal authority i secretary juga SCD ila ai yang complain ka jongi hoi ing dekar ni ka jing sisa ba ka RTI Act Arjarsan ka claim plilan ya i first appellate authority ba in court hearing kanum kamdan ka provision na po ka RTI Act ban court hearing let's say ka day tang ha kadan jong i chief information commissioner hearing isim pa de kani lada kamdan ha po ka act ru ngiwan namar migisim ba kani ka jingle ba jing secretary ba kwa e ka jing shai na ngir ba file RTI ba ngir ni kloi ban ban penshai yaki query ki baka department ka don ban pli nangi but ngila dep bani kendu ya secretary mantan but nakaliang ka jongi hi haka bang yo ya ka query ka banengkong nakaliang secretary ho ila kali ba
ngitip ni am syapang ke section 8 jong ko RTI Act te nak kali jong ngila jubab i hoi ngitip nama ke section 8 jong ke RTI Act ka prevent ban ai kat tu kat ne kiteli ki information ki mengikut ki personal information ka restrict kendian ngimla ban pan RTI ya ka personal details kuman ai nuk saya ka bank account jono ngamla pan RTI ke henry nak kalian ka jong ngila pun syai bakini ki ka RTI ka bangi pan kam dei ke personal information henry ka official information makini ki official jong government nak takadaw kani ka jing pan ka jong kam ha apa restriction jong ka section 8 jong ka RTI Act but nak kalian ka jong ngila klan si secretary ban pensyai bai kata ka nongrim ka jong ban ngila ong ba lada kan dai lak la siu tu lok nak pisa jong pai ba hatu pai ba don hok si yanu la siu kan dai lak ni kali chapla jong no melada ka department ka feel ban produce leban ai kata information yanu la siu kan ka pisa yo kala ban long ba kan ka pisa kali chapla jong no de sekarang corruption ka mencurang dia nak takadaw ngikwa ban penkhui takadaw ngila ong sekali bang kanong rin jong ni kwa ikni kerteng ba ngin wiped out dia kadika corruption ban penting kenapa onom don ki ba halor ki bahan ki ban penungkam bakrai ka pisang pai ba lan ni ki ban penungkam bakrai ka bor ka itir ka joki mar hang ni po department ki thung yo ABC ki thap yo FKJ kad bamon Tikaning o ka leksi kam dei kom trekam ka ba itnat apo itnat sarkar khamtam ya po sekretariat but nakaliang jong sekretary lapan ji syairu nakaliang nangi hakabay la kali ba balingi file kini ka RCI tingi la jubab ru dak kentin ki basai ba nakaliang jong ngi file kini ka RCI naman ngi kwa ban perkuat ya karukom thongkam ka ba bakra hak department ngila ngi kwa ban perkuat ya ka corruption ki badar ki department dei tang kata kanong rem ba ngi file kini ka RTI nak lihat kam dan kono jeng mentoi simat bat ya kani ladang iyo ya kata kalis le se kindon kila klinti bangin habi syong perkhat kaseng bat bangin sim padai kesenja bi basik mat bat hadi kene je kuno nak lihat jong ngi pun pau jik kena nomor mental le se kanum don syu kata ka misunderstanding ka je susu bakala halor kitu ki jingkeli ki jongi verbally ngila ada pentip si sekretari but in writing ru ada pai tengi kmilinti ba menta nakaliang jong ke SED kan penpoi hangi ya ke information kumbangi lapan thik kenapa kanum dan than kata kajing sabai ka por te ka jong kiru ka jong num sabai than ka por mar brada i persang ban buri i persang ban ai ki jubab ba bakala ka sabai kai ka por kumbangan ai pidang sian nung yo ka RTI na po ka SED establishment hang turu ong kum ka RTI ka jonga ong ai yang ka kerteng ai yang tup kerteng jong ki buri ki batrai daily wages hanik hang turu ka department ko ngumno ngidon ka tangut ti ini basic understanding ini ladang akwa bantip ka nungut ngan kelika nungut TPI ka nungut kay hanik habang ong ai yang ki kerteng ngadi bani kerteng kay tengam tip balai kani ka jing persyang ong bain buri baik kemudian kumbangi pan ai bi kunta tapi tak khoi dengan kemil ti bade hadin ba gilai kendo iskati ngidon kata positive mindset ba le se nakaliang iskati in berkoi kini kam ba in ai yang RCI Act pi kong no lada phim hun ya ka jubab jong UPIO lane pi so thu ba ki jubab ba phio no PIO kimlong ki ba pura te phila ban file ya ka first appeal ka jong ki sha first appellate authority ubade you hire rank officer jong PIO kadi diga provision juga RTI ka kung saksi ka khandai ting habang ngi file RTI ni hab ya bi ka tun ka RTI arjasan kepala batai sai kedari ki steps ki bangi dan kam sim haki kap ki ba pher kai kang ka jong hi nado bagi file ya ka RTI ka badung kong ikmi lenti bangi yo bai mo yak tak katuk teng ki bangi lapan hendrei kajing buri kala don haki arlai khap arlai sien bagi pan pun kajing buri mot a desperate attempt man buri tingi kumong ong amane kani kajing jing persang man buri ka pen mut sne no ingi
Yo kadot i cylinder. Maladom don i ke i banai no. Yo kadai ba kide gibre jo minister ki tam to. Yo kide gibre jo ki oksar ba tam to. Yo kide gi bahing basam. Ma yo ki bahing basam sudah yo tam to. Te kane kom kam lanu kan ja de. Hato finisne ikon samla ki jongi ba shum dan kam dan jam. Unemployed lon. Baru ngono pi ka RTI jongi kongana lajan sispa san pau lagi ki sanction post ba thli. SAD ki thli ni ki post sispa san pau thli duna. Habak ki sanction post ki dan. Bat ki kena samla ki ba unemployed ki dan. Balai ka sarkar kam thum te ki post. Te kani ki ka ba ni sosi ba. Dakawai kaliang ka sarkar ka keren isinai ya ki unemployed ka jongi. Dakawai kaliang pada kim ture banyarap bat ki thet beriu kat bakiman maki tang ban mentoy politics. Tekani korkom dengan ong pi kan paralyze ya ka sisial khadar haka stit ka jongi. Bat ka dekawai ni kiman ka bangi hak baik ban penkoi. Pi na kaliang ka jongi ngi file ka RTI. Hadir ngila sutu dan cuba kelangi pentim supai ba lemba jong pi hilat tai ko buat. Baru pai ba udan hok man tipte makan ni ka pisar jong pai ba. Pi ban kani ketika sinsar pai bang yo. Tinggal pentim supai ba. Bat ni ai file ka RTI bat ka RTI ag ka khlai. Ki don ki procedure syakmat dong ya ki bangila pan sim. Lah ka don kerja ka jik persyang ban burik jubor. Ba ya kita nginya syakmat. Lah hang ni ru kabek. Kita ni step syakmat ni hapsim. Ka RTI ag kala kan syai kata. Bat ngin up lada ka sarkar kadang menti. Kadang persyang ban burik. Tingin hab ban eksperimen no ya kita ki provision jo ka RTI ki beladan kai. Bat kani kam kut ngono iki. Kani kam kut lah. Yo pi ong bala bam yo syuk tinggal asung ngila ja no ngila yo thiat dah ta bam la ban long. Ha ka jing ele teng slam teng koloi. Henry ka jing ele kan don bai. Kata ka jing kular nak kalian ka jongi kum keseng. Ni don kam klam ka jing kersan jo pai ba le se ka sarkar lu kan le ka ba. Nak tak tahu hi bangi pentip sagi pai ba ya kane ka isu ka jongi ya ka RTI. Maka ni kam di ka RTI ban mentoy manu simat. Lan ban mentoy ka seng am. Kani ban mentoy upai ba sanan sar ban mentoy kon sam lagi jongi. Ting nak tak tahu ngi brief hi press. Haman ba yo ya ki development ki ba thamai. Kenapa upai ba rum tip. Bat hadin pada ngatrai upai ba bosta. Usau thu utip hi. Ban nakaleng jongi ka maong kani ka legal battle. Maka dia legal battle ke bang yang habia illegally. But ni chulin ti kat kung sotu ka jongi ya ka RTI ya. Kat kung jing sempang ka jongi ya ka lenti ya. Ni ti bi ya kan ni ka lenti ngin sa poi sa ka thau. But ngin ka SCD kan habi ban penbiang ya ki jubab kumbang nilapan na ka RTI ya. Wala na kimla ban le om ta ki don provision khamat kumbala ngala pentu pi ka ba la tho apo ka RTI ada sak.